Keblai pi barok hagani kesni yang sampai pi kat bangi puli gini ka kat lenong ke jongi dan di sab school bangi khot ting sokman bai don di pas RA walang ban dia grand di sab school ni sokman a bai la ya kapor ke jongi te kamta gani kapor kat bangi ya puli ni yang sampai pi barok ibai pi bai ki bai pet nambah ni YouTube jong ka kasi jenta conference ke jongi te hagani kapor swab ni sedang independent play hajing duai kopa jingi bab neng nyai ngu yemi balong oblay balong nong tau balong nong pelong balong nong pen balong sus pa jongi balakir khu yangi lamba kisngi ki por baro baru pendap dalau jong mensim ujome halagi jong gibri jome habaki ekran yak tin ki jome tegum ta hagani kapor swab ni puli yak ni ka tin ki jome lang ba sab school ikar pa de jing don ke jong sim jong me bat ngi ba on ai ngi ke jing champang jing start ka bangila manya sam bat ki para bangai bat ki parlok ki prajo ki bopet ya kani ka YouTube hak ni kesngi kerkulang ngi paro iwi piwai hak teng ke jong jisu ngi pan amen Amen. Untang nilai apa sekelenong ke besau ke bana jong Januari anadu kanyo trek adu arplai trek di Pat menta bro si kuota ngi puli itu subjek ke PE ke lenong jong pi ke bekerteng ke jing pen esok ke beneng bak perthai ne ha ki Filipi bat kat Kolosai Filipi Kolosai menta ke sngi ngepet ya ke jing ya teli leng ba ke jing snoret Snoret ne pastor pi la banai jing mut kendiat halon kanika subjek kanika title kay kajing sutu jong pi habidayo kanya kabanta habang ipet sepang kajing grand ke jong pol bo yu I ba kadon ka ha kini ki artli ki balang tina tak dau pol u yu I ya kajing bom ya teli ya jing sngau sarang jong kini ki artli ki balang ti kum tau pol u tho ya ka siti Filipi bat sekolosai ban penlong i para banget ki be teli ki barap ba kajing it mo nang ta kiba don kejuk ke mensim kejuk ke jingmot tina terkadau pol thoi kini ba kejing ya teli lang ba jing sorit wang bangi dei bandon jing sorit kena bangin long kiba ya teli klam jing sorit nak ni teli lada barok ki so sarong la kejong tumut kawan ra jing ya pat jing ya pra Baishbon pasta kamat kapasot tenat pasta bangi pet ngipuli ka background jong kipra banget kamtam kibarana Filipi kipra banget kibarana Filipi kita kiblay yaw ba kibon ki scholars na kapalang jong kipa bat ya kata kajing sngo mo bagi long kipa layaw ba kila long mature ha kajing ray namar bakadon kane kajing sarong haki tarau kimla ban wanra kata kajing teli ha kapalang tarau mentaka singin ya pet let's say kala ban long aki balang jongi na kala banlong hagijing im jongi ro ngim ong baga jiatang shakinong Filipi na shakinong Koren kala banja hagijing im jonga jong piru balai pitrai bu pol u wanra ya kenika mat ton cha pusan kendiat halor kata dekat kan mau pasal tingila banyak puli la se ngini puli itu dekat kan mau belabu jing mau na Filipi kinong ka baar ke dekat ka baar ke ong kum ni sekapan pulih to pin pendam no ya to pin pendap no ya kejing kemen jonga ba pin ya long kejuk kejing mot ki badon kejuk kejing ye ki ba shimen sim hi ki be dai jing mot abangi pa sing ni kat mau ngau ba upol kun tu ya ka balang po Filipi ba kin don on pendap no ki da ka da jing kemen ka jong Jesus Christ ma upol kedau ya ki para banget hang tu bakin pendap ya kejing im ke jongki da kejing keman nang ta wong ro ba phin ya long kejuk kejing mot kejuk kejing mot nang ta ki bran kejuk kejing it nang ta ki basimen sim hi bat ki be de jing mot ladon kejuk kejing mot kejuk kejing it kemot mdon jing ya per mdon jing ya pat ya pram don jing so sarong don jing mo tina terkadau pol kentu ka balang apa Filipi Setenat nei pastor bengi syam pol long kum kenja kapa manusia ong no iki pra banget namar udai ma u belai lap pang uji sukres u balapen em ya uning kong
baru lakwa ru bi pra bangai da Filipi bakin yo ke jing penim bakin ya poi let's say syakata ke beneng ke ba uai puai kristano kami lenti pasta ladangi syia pai jang ne ka pang nang no pitrai ka sedang kane ka jing sarong kane ka jing ngomeng kane ka jing ngau hangame let's say pila ban trace kendiat ngila ban ya trace kendiat ng Bible let's say beda kan ni ni kektian ke jong blege to ingi ma itu ingi ba ke jing sarong kamwan direct na ubrio dari kawan adu ta ujing taw la hab no ma bangi nya pule da pule hau Ezekiel da pule hau Jeremiah itu ingi ma ujing sarong ke jong ni angel bla penlong ya ki beneng jong ki beneng bakin bakin ya kelumar barhadien ba ble la jap ma lo pha no ya los mo lo shop no arsot chene ko parthai ba na ta daw la wan ra ke ni ke jing bom man kapop hau parthai ti ubrio la hab kapop ta daw nat do ba hab ubrio kapop ki jing mut berkat kim long shu ke ju kim long shu ki be tali ke jing e do kam de shu ke ju la don ki jing pera ke jing e wa de ki khon ki ti ma ki bayeng ki wasam shu ke bajanai long shu ke bajanai ko mo piong ti rei kala pen ya pera do ta ti na daw polu kun tu ka balang ha Filipi ba ke jing ya tali ke jing e ke jing long simen siem ma nang ta kawara ke jing lengba ke jing soret kawara jing ya tali ka balong ka bor ha jing long jong ki banget okay tu kan siapa kendiat nak bentar ki nong sengap bat ki nong pet la sing siapa saya kalau nong berkat sau khot berkat berkat sau ngini pet kai belajar beneng habis dari pendek pang la sing ini pai ru si Genesis kalau nong balai khot bening kong bat real pasal ini pulih khat ru khat sama kini Isya kalau nong ke khat sau ke khot ke ba khat hadu khat sama ini pulih ong kum ni kumno melahap nab nang ko lursai ukun jong step kumno la ot no yemi second daw bala jupndam lin yaki jaj benrio ti mela ong ha ka onot ngan kiu shabneng ngan tiu yala ka khat hanang gi klur jong oblai pat ngan shong halor ulum gi chi seng ha ka bukut shapang shatai ngan kiu shandat kilo ngan long kum uta wa jrong tam ka e ka daw tan rai pasta kat kum ka tu khat phila ong mane ba ka de ke jing sarong re ke jing kwa jong ulu safo ne ulu shai bo la kwa ban le bat de na kata kata ke jing sarong kelawan wo kwa ban long tham ha jrong ma ban yo ble kwa ban sim ke jaka ble sim me jaka jong ble kwa ban jong kham se jrong ha jing sha Bible ge tho ngi ma badon tang lai kerdan kita ma neng ti ka beneng ka balai ka de jong ble re kwa ban kiu kham se jrong ka bam la ban don ka bam la ban dong tien re ka bam mut hi bo kwa ban sim me ka khat ke jong ble ban se shar ban le ila ka jong ka man ti na ta daw hang ni la tho kum no ne u ma u ni u lur shai u la persang la ka jong ka bor ka bu chi jong o ban dong kham ha jrong ban yo ble tu ni pet pat pasta kendian hoi kan kelas dang na beneng hap deng kajing long basuba bakoi kajing janai uble la thai ne ka perthai ro ka juk rukam la ngi pule Genesis long bening kong re kat hado ka nong ka balai ngi sham ba kajing sarong ba ka pop kajing bam kongo kalawan hujat ban real ton siapa si Genesis nong balai ni pule ka khot bening kong hado an real ta ini pule ma hang ni ong di utau sen la long ba kham sian ni kimrat baro kerkau ya ka bau try bo ble la thao bat ula ong ha ka ta ka brio shisha ka long kum ta bo ble la ong phin om yo bam no ding baro ha ka per bat ka ta ka brio ka ong yo tau sen na so ki ding jong ka per ngi yo ban bam hen rei nong so jong ding ba peng ka per ble la ong phin om yo ban bam na u lem ni ta yo ba yo phin yap no ti utau sen la ong ha ka ta ka brio phin om yap no shisha na mar ble utep ba ha ka ta ka sngi ba phin bam na u on sepen pet di khmat chong phi bat phin long kum ki blai ki ba tip ya ka ba bha bat ka snio ka khot man riu ti ha ba ka ta ka brio ka i bo ta uding long ba bha ban bam bat ba itnat di khmat bat uding ba bit ya ka ban pan start ka da shim na to so chong u bat la bam ru bat ka ailam ru de hala utnga uru la bam
pasal ngi hang ni hoi habeneng ulur syai la no Lucifer lo kwa ban kentiu la ka ket jungu lo ka ket ka jong blai rai habeng pai pat chakan ni ka banta Genesis nyo i ba ka dei na ka dau jong ka jimbam kwa ban kongo ya ka jing bata jong blai ka bala sha la se ka ni ka jing sarong makan wan kama ong pareng pride in any form is dangerous ka jing sarong akan no ka dur kalong ka bama bat nga thrai ka dei ka ni ka dau tan rai kum bangitip long bag history jong Bible bagi angel kilahap ubreu yo ko bleu la thau janai kum ke aga jo ko kam ngas ngo ka jing janai bu la thau iki angel kalong aga jing janai ya gi breu aga jing janai la kilahap no shopam te habangi namar bangi puli ka ni ka kitab ka city Filipi mentagas ngi tonya pet ka ai ka team ka jong Paul habide bagan ni ka phang ka bangi kran menta ka jing snoret ngilai pet mane bagadai na ka daw jong jing sarong jong ki dai ulak usngo ko mukpa baru kwa aki bikin donya ka jing mut ka jong kres menta pat ngin syepet kandiat kumno upol uwan ra ya kata kerukam bakin yok pediang ni kene kajing snoret la sengin syepule arli dekat na Filipi ta lalu kila onyara pasta ini pet Filipi kelenong baar pol tu ma ya ki parau nge pa Filipi bakin dan de kajing teli la ma bagi dan de jing soret tiang ni ha ka Filipi kelenong ka baar ke khat ka ba iwe hed ulai ma ki bagi puli i tho ngi kum ni saman puli ta arkel nong ke khat kang iwe ru balai la da don namar kata kano ka jing pentengan ha okres la da don kano ka jing pensngan ya ka jing it la da don kano ka jing slop mursem la da don kino ki jing is ai ba jam ba ki jing yes ngau sin ai to phin pendap no ya ka jing keman jonga ba phin ya long ka ju ka jing mot ki badan ha ka ju ka jing it ki ba shiman sim hi ki ba ya dai jing mot wat lai ai ro da ka jing pen ta ni da ka jing sarong henry da ka jing skoret da nyau phi ya ki parlok ki ba khampa ban ya la di atau ka suk pastor ban nyau ki bai khampa ban yangi kum ha jing long breu kum no pis ngau ngaslo ba kalong ka ba sisa bon sien ni junyo hi la de bangi khampa ban ki bai ten rei upol kan tu yang ni bangin nyau ki bai ki ba khampa kata de ka ba kan jablai ka ba wan na ka khat lai la ban ong ka ba mot ban penrit ya la de ban ya long ka jo bat ki bai te la dangi pen krawi la de ki tu ki bai kim skau ka jo sho ban ki te na ta ka da upol kan tu yang ni la da don kan no ha jing im ka jong ni bangi ngin dap da ka jing ie ka jing snai ka jing skau lam ma ka jing don ka jong ban sim ka jing im ka jong ni te la dangi don ni kita pendong ni bangin sngau baki bai ki khampa ban ni ni kham duna mangi stanat pasta ka hoi aga juga pot ngatrai kam de ka bor jongi de jing persang jongi bangila on ra ta jing skau ngin se police bet na Ephesus ngi iba de lembah mun sim ko bo hangi kata jing skau red bangila ban ra ya kan ni jing long ha jing Kristan jongi kawai ka kentien ka ba ngi hang to jing sarong ka bo apostle Paul penon kam ang ni hagaktin Greek kani ka jing sarong ka kata jing sarong ka bawan namar ba ngi kwa ai tangila di kwa burom ngi kwa burom ne ngi kwa ki breu kin pai khamat changi ne bangin yo bet ban long ubaning kong ne ba shwai ke baro ha pareng ka Bible pareng ka translate kan into self ambition but upol ha ka city jong ushi ki Filipi haduk mentang asyam upenon kam arja kai kan ni ton syopet kendian dan ningkong Filipi terkot bakat nyau tah ni pulima kejuk ke konsep keram ngini sutuk hamba kita pat ilai lap ya ukres na jing ya pen om na jing ngor ba kita mut ban ya penlang susu ya jing jar hanga ha jing khum jonga imal hang ni ketu ke jing ke konsep jong ke jing pen mo ka thau ya kata ke self ambition kini ki breu
kiba upol lalet banyalap syaki Henry ki wan rai ke jing ngi macam men lagi ni kita yo belayat syadin upol long wong kampen lada ngai syam kan no jing syam dengan nyalap baik ya ketin jong belay thang ni ngi bagi don kini ki lap ban ni ki riunget ni ki nong sngap ki jong apostle Paul ki persyang man wan ra ya ke jing im jong o let's say kala banjia ke jing im kristan jong iru kumong apostle Paul ha ka khot balai jong Philippines nong baat ngi dai ban nyo ki wei khamba ban yalati kan ni ka long counter cultural la ka wei ka liang dai namar ngingim long kumta re apostle Paul ong bakata kadai guru kam ka babai ngi begin long but ngin sepet kamadian ru kumno le singin la ban bread no ya kan ni jing long re shwa bangin le chata nga syukwa ngini pusan kandiat pasta habede kan ni ka dekhot na Galatia kalau nong basan ka dekhot ka baat pandreu ka tian pareng hang to ka ong conceit to ngini pe ka Bible kasi ka ong kumno ta ini pet kandiat mo Galatia san arpan real mo ta ini pulih kali ong ni san Galatia san arpan real wat ai ti ba pinya long ki basarong thalah da ka ba pen skun perlok da ka ba bishni perlok snat tu kantin kasi ne ke jing sarong thala ka pen skun perlok ni nasngap kata ka expression ka basngo trim ka macam no ne andre kani ka kantin jing sarong thala pi so kum no pasta video kani kai kata ka jing sarong thala lani kai kita ki mat ki bala ban ha po kani ka tin jing sarong thala pila ban yarap nam kani to kandiat hani haba o polo pet mo ya ka jing bom yatli ha ka balang ha Philippi te Ukraine ni kantin ba ki don ki bri basarong thala mot ki ba kwa ki ba sarong ya ka ba mde ya ka ba kim don ane ya ka ba kim la mot shubo menta ngamla ban keren China ngala kata kala long kajing sarong ba thala mot klem da tip klem da la ban le ta ka kam dai pan ban ngi ong la kata kala long kaduksa ka we kaduksa mo shwa pan san ya ka ai ba ngimla ka ba ngimla tiana ta kadau kani ri jing sarong thala jong ki para banget ha to para pa Philippi ta kadau pol kentu nang tau ong ru phi pan skun parlok nang ta phi bishni parlok mut ye bishni la da we yo la da ngam yo sngaw ba mdei ban long ta so ban yo ba ta mangi ta kadau ngi pan sarong thalai la di ti u pol kentu ya ki banget ha to ko por bakin le yo bakin don ya kata ka jing ru blai ka jing imbe jongki bat kata jing ru blai la singin saya pule mah itu ta kham shitian bakin don ka jing ru blai ka jing i chapa don no jongki mah ko ba kris ula i mah da i jadi bre baro ati kum choro kwa ingi bangin dom tik ko kris pasta ka ktin Greek ka bede kani ade Eritrea ne but kuma pila batai mantan pareng yung inflated arrogance lani an inflated sense of oneself tamot ngingim sutho ba ublay la ay ngi kat to ringi dang kwa pat ban pensnga ela de jinglong jang ikuman siang no te upol hang ne wat sinong Galatia ru wong la pi kwa bandon ya ke jingitli la pi kwa bandon ya ka men sem ke jong Kris pi hap a jing sha ban brat noi ne upol uklam shu ong ki theoretically han yu ai ru a jing shai ke nuksa kum no kin le to hin shu pai yang pastor sha ka to ka lan nong ka baar sha ki Philippi ngin ya pet bang ka khot baar balai ke kita ki remedy la ne ke kita ki kimat ki bu apostle Paul u ai kum kimat hikai ki nong Philippi ba kala ban trikam yang ngabat ya pi hagi ne ki sngi menta ti kidan la semo ngila ban ya petang na ni khot ka ban kong haru balai ru kala ai ngi mo ya badan hang to hang ni men riu tu li kimat ne ha ti na kini gilai tu li khot upol ai ni kini ru tu li kimat mo hang ni ka ban kong upol wong ka jing pentingan ha ukres hang ni ru ka tho mo ar iwei ka tho
kejing pentingan kanu kejing pentingan hau kres mah kaba upol kren banyak semat penonkan nuksa jong kres hi kumu nong kumu nuksa lalu pun seluruh baklan na bentajong gi tila nang iyo eta jing pentingan hau kres mah kejing kejong iyo kres kejing ka kejong kres kan nuksa na kres te ngila banong ki ki betul Pastor ngan shu penrap kendiat hang tu. Ngasngau kumbu apostle Paul hadin bu sngu tho yu kan ra jong Jesus Christ. Udah pen i shisha lang baka jing em jong oi ke jing long jong. Nei. Hagawai ka por udai unong pen shitom ben ni Kristan. Rai ono le kendo bat u Jesus Christ ngatrangi barok nge kan mau tu jing kendo jong haglanti ya jong si Damascus. Nei. Ba hadin kata ni i bakawan kan ni ke jing kelapak lebak. Haka jing em jong apostle Paul haka ba ikinong Filipi nong Kolosai ngin na puli ka si nong Korin Ukren kum utaw rang ba kumukpa pan ay man si Mickey ne te iman u apostle Paul hang neu ong ba lengba ka jing perthobot jong ni ya u namar u perthobot yu Jesus Christ ngila le seban wanra ya ka jing penben na ka benta ka jing em ka pasarong jong ni kamat kabaat pat kumno ko ong to pasta kejing pentingan jong kejing it na ipitarayo yo ay kani ka jimot apostle Paul kani apostle Yohanes mo khatsan khat aro yu thu ingi ba kejing pentingan jong kejing it wat upol hang ni tho mo hang ni ha ka ju hi kat khot wong kanu kejing pensingan jong kejing it kejing pensingan pensingan mut haba don lang comfort haba mut haba ngi don lang haba don kejing it ngi don lang pensingan ngi rai haba don kejing it kum ngi don lang ti ta kada u Paul kan tui ya ki para banget bakin ban pentingan kejing pentingan jong kejing it kadai bandan mut kejing it kadai bandan haji jong kamu jisu pen ijing it nak benta ki senran ki ju nak benta itu ki bre ki bawan shu ban panjing rap ta ter kani hau Yohanes Hasan kat ar ko ong kumno it ye ki wei pat kumba ngala iya jepi. Kamu mut ngini ban iya jiki wai kumba ngala iya jiki kata kada jing pentingan jong jing iya. Kamu jisu lagi. Kamu jisu. Katrai kata kada ka wai ka mat. Kamu apostle Paul yu i ya ka jing baha ka jong Jesus Christ. Usngau bumla syo ban im syaba jong Jesus Christ. Umla syo ban im banyaya mar khong pong bat kata kanuksa ka jisu lapan i. Nganget Apostle Paul puli bahai ke Bible utip ba kani kadai ke jing long jong Chris pat kadai yu wei Kristan ban long kentup yang ai pi pat ki pra bangai tru ki ba yes ngap kani ngi tong ini pet sa to kamat ka balai pat ketu kadai ke jing slok umun sim mau Paul ukran hang tu wang ba lada don kanu jing slok umun sim kemut hang ni Paul kan tu yang ni ba kejing don dekat jong musim buku hut mah kata kejing dari Kristan ke bajan hadu kata-kata mah bat kum kata kejing dap jong musim buku hut mah kejing selok ke jelai ha ke balang ke baningkong mut ke angkum no ke don haki parawanget ngila banyu i ndak banyu i let's say pastor jai pilawan ra sa kamat tongin siya pa siya ki kam gi apostle ngepet ki prawanget ha ka spa senam ke beningkong ka dinu Chris kele you ban pen i kene jing it ki kam ki apostle ar sapu a ta ni puli ni mah ka ongkum ni bat kila ya ine skam ha ka jing hika jong ki apostle bat ha ka jing slok bat ha ka bakti aku bat ha ki jing duai de senat ne pastor menta ki por ngimla shu ban le kum ta dai ceng-ceng ka bangi khot iki bro kin wan bam ru ngida bu da ka por iki na gitu ki por uberus pa ude kat badan ngatrang puli haka lenong baan balain dai bagi ki lenong baan bakla manga lenong baan haka lesson study jangi dai bagi berus pa ki delut ki jaka ki puta jong ki bat kia sam prabanget hato kala ban long kumta hapdeng jongi ki badan ki balang ki per shanong kendong na sya soru bangin ya don ya kum kata ka jinge e tawan upra banget ngin sngo kum budai ubaying la jong mo ngin ya shong lang harut jong kamet ngin ya bam ngin ya kren ngin ya pen e ki jinge iwe pasta kamat ka ba
lai ke pasal pat ke ong kumnong to hang ni ke kran hang ni mah bai tho ingi hadian berada bikin ke pol pentu ingi bandon ya ke jing i ne jing skolem la si ngi nam la bandon mo ya ta ke jing i ke basisha ha ke jing jong ni la dang nim don yo pres mo ha jing jong pasal tong in chipuli arli ke khot bi dai kan ni ngin ya pai Matthias kan nong ke bekandai khot lai pen riu bat le se ke khot ke ba ar phau lai pu sao an puli ni bukan dai mo bat haba ulayu i ya ki ba los nyosen namar jongki namar ki long ki bala sakma bat ki bala sakrat pro kom kilang brot ki bom don unok sharai ni pe ar phau lai pu sao ro pasta ar phau lai sao ong kom ni uji sute ba ulas nyosen ula kata agi khmat jongki te kumni ro ki khmat jongki ki lapet bat klai bot yo imat langba gitu git khot ngam don kejing artin upol hadin bulayo ye kejing em kejong kres ulai jias ngau kini gikam kejong u benta kejing em kristan jong u kat bu ai jing hikai sinong Filipi wong pidai bandan kamen sim jong jing is hosen ngaso kata kadai ka wei ni kimat ki bakong san ba jong kejing terlima jong jing terli bat ya kejing penyap no ya kata kejing sarong bat kejing ngomeng kejing sko hangame setengah telingi don hang to kajing le isen mercy jing le isen serai na apostle Paul yu i kan ka mat ketu na la ne yo jing kai na mo ketu kadai na Lukas nong ban riu khat lai ban riu okay bangin yo puli setengah tan chepule pasta mo setengah bangin ngin pet nei ka thamai jong theology jong Paul na ka Bibleแต่เสกละบัลลงก็จึงต่ออย่างนี้อุ่นกี่ปราบไง hang ni ki tho ingi Lukas nong ban riu khat lai riu ko ong to long phi ki bi snai kumba okpa jong phi ru long bi snai แต่หางนี้อุจิสุอุกันตุยังไงพี่ยังกี่สันรานจูบารอบังอินดอนยังกันยังก็จึงลองก็จงอุบเลยบัดอุลเป็นอินุกษาตั้งแต่ว่าอพอลสุปอลงัดไรkini kentin ki upenon kam ha Filipi arsan bangin long ka way kajing mut bangin don ka jo kajing et bangin ya long shitali bangin ya don ka way kajing perkhat kini baro ngangit skamu yu i lembaga kajing em jong Chris te ngilayo 100 ligimat kumno la se ngini penyap kajing sarong nai pasta kumangili i hang to kajing kajing yo nuksa nukres kajing pen ya kajing ba ya kajing sngolam mi kiway kajing ya solop bat umen sim makot ne namar de men sim makot ubayalam ban ra kajing Italy kajing pen ya kamen sim so sna kiway kajing la isna mercy bat kajing long shitali ha kajing mut ha kajing ha kajing yadai way bat ha kajing perkhat pasal ngila janwan hi syak bakot jongan ni kajing puli rengi dang don sakat to kat ne le se pidon nai banong pasta mut ban ong kani banta Filipi arsan ka ba bol kentu ya ki para bang f Filipi bukan tu ong kom ni to yo ya kani kajing mut hapi ka balong ro ha Kris Jesu ka mut uji su la don lupa kani ya ka jinglong ka jong ka jing ta lima o blai bok pa blai bok kon blai sim khot ma kim ji ya don ka no jing bom so tho rei ki don ka jo ka jing mut ta ka daw pol kan tu yang ni bang don ka jo ka jing mut ka jong Kris sa jing jong ka mut ka jing mut jong ka jing sok ka jing mut jong jing man ka jing mut jong jing ta li te la dang don ya ta ka jing i jing sngau ret ha po jong balang mi don ka jing mut ka jong Jesus pat kajing la ban pediang Nasrai ka balang ni don ki Ibreu ki perkhat kat kum kajing so jong ki teng namar ngim don kan ni kajing ngi kwa ki Ibreu kin perkhat bit kum mangi ya ka bam lalong telara ngila ban pediang ban ya trai rengkat halor gini ki mat dan ki rukom perkhat ki per nasrai hang ta ken umun sim ba la ban trai kajing em jengi pastor ngasukwa ban jat bengi keren kata pat ngilai pulin duk mene Filipin nong baar khot
bani kong haduk balai berbasau ru ka keren ba ka datang leng ba ka jing don man sim ko bala ban pen mi kan ka jing long hangi ka jing long jong ka jing sngoret pan bret no ka jing sarong ka jing ngomeng ka jing hangame tang chopet ki kan tin jong apostle Paul sikinong Ephesus ong kum nong to kalau nong basau khot balai ban chipen yesriem la ne ban ong kum no ban supply ya ka resource la se mo sao lại mà sau lai rồi con cùng đi Ephesus kan long basau khot balai đã ka be le minot ban bat ya ka jing long ka we jong man siam ha ka jing khum ka jing sok tamu datang leng ba man siam ba khoi ubala ban ya khum ubala ban khum yang ni ha ka jing sup bat ki pra ma ngai kan ni dei ka tan ra jong ka jing ya tali ma Amen. man siam ba khoi jong play Quran pa sia ngi bang dan ni ka jing jing ya tali ha ka balang tak ni ha ka no ka jing ya dei ka jong ni ha ka shnong ka thao ka im lang sa lang ma la dang dan hi ya ka ni ka jing Quran ma ka jing ong ya ka jing ya hapo ka jing im jong ni bo man siam jong play Quran kata ka shnong ka thao ka im lang ka sa lang ka ying ka sam hapo jong ka balang har kon jo Kasat. warra ya ka jing ya tali ka ku blai shibun pastor itu ki jing ai jing mut jong pi nginya tackle stang kan ni ka wei nginya pet stang kan ni ka wei ka donut jong nga jong pi ka long ka bukum no hindi perkat ko do te ban pe do jong bru na bar te long ko ba la ni o jisu ong mo na ki so jong ki ngila ban itu la ban itu ki dei ki e gen hai ti bun sien ho je ki bang ki ndo ban ka ski te ngitip ki long ko no ni man ko no ndai ki bang im chi ndo te ngim la ban tip mo ye jing long jing ban jong do no jong bru ndai ha bang perkat ba de ha bang im ha ko perthai ko pop ma ka do no jong bru kala le yu kala ong kala snew snew ho do ta what hap ring jong ta jing snew play u ai ngi ga ban pen rong ha po jong ni mo ya ga ta jing it ya ga jing isen ai ya ga jing long jong press bo man sim jong play ya kan ba jong pastor ublai unum shupenrung la dang ngim ya trai rangkat batu dai ta ga dai ki jing shisha but uniu nong tho ga ni ga sngi u Dr. Wallen wan nai ga ni ga jing mut ga stna pa ong la dang ngi kwa ban pen kalai ga don jong ni don kam ya heart surgery nó bây giờ Jeremiah cái lần nó bắt nhau khỏi bắt đại ông cũng nó cái đón trong cái lòng cái bác thà là tôi chụp bule pastor cáiตัว let's say but nhìn như lệ ru sẽ Hebrew cái lần nó bắt sao khỏi bắt art khát nhiều khăn đại chỉ là mày ta sẽ ăn puli cái đón nốt cái khám sukor ban đi kỳ baro vật cái long cái bát nhiều clem jinkerman okay ấy bala ban itu ya ka kuma la aman nema do no jong brum la ban itu bang ya kendo ban kasiro udang lai ban bori tien rai kan tam itu bang im je kendo ti hang ni pada Jeremiah la itu rupa ong baga do no kham skor ban ki paro la ban le ma kan dai các tin pareng mong the human heart la ne the heart is deceitful tan mod ngim la ban ni ubru pun ni percaya phim tep Takadaw upolo ong ni kinong korin ong lari pikwa bandon niya kaman siyam jong jing sengorit piton kami kanika surgery heart surgery umday ka to ka surgery ka bale u cardio surgeon ha hospital ha ka operation theater rehang ni ka don ka surgery ka pair pat so nya pet na Hebrew ka lang basaw bakhan ar ka ikata ka surgery ka don kam but ka ikata ka bala let's say ban penkalai ka don ka bala ban rung hado ki do ki thiet ki jaw jang do no jungi to la ni mo ban ha ko ke liang la ban ong ban sap ni pen rong ya jing mot jong krus jing im jongi ti leng ba ka ni ka khot mo kan nong ka basaw khot ar Hebrew kong kum ni singa ban pule ke tho ngi namar ka tin ublei ka long ka ba em bat ka badon bor bat ka ba khlam ka ba kham nep ban ya kano ko ilam ar yang serti bat ka ba pe hadu ka ba paniklat ya ka jing em bat ni ka man siam ya kimat bat ya ka klenchi eng ro bat ka ba bishar ya ka jing mut bat ya ka jing thmu ka do no ngam kadai ka tin ka jong ublei ka bala ban le ni surgery ka jing im jongi te pastor kam no pis ngau bangin long
kum upol bengin yo ke jing mut ke jong Chris bengin don ke jing im jong ke jing snoret ni don kam ban penlut por bandang ngam jeleu banda penjehe ya ke jing mut jing perkat jongi halor ke jing betha jong ke tin jong play kabamut mah bangin dewan pulih ladangi suong kaktian oblain reklam pulih hajing im jongi dewan pulih lah kam no kat tu kat ni bantah nak bible man ke segi mah bangin ba on pentamai ngi ya ke jengmut di perkat jongi mah nai ban besap ani ban penrong ha ke jengmut di perkat jongi tin ke jong oblai ka balong kum ka wai lam arnya serti ma ka bamut lam punya khlat ya ka basniu bat ka babha ladangi pulih tin ke jong oblai ka basniu ka nang du tin rei ka babha ka nang song ti upol ukran no hikai ngi lang ba kani ma ke jing pulih ke jongi lang ba hebrew sao karar ki thu ngi ba ka wai lam ka arnyang serti dik tin jong oblai kadai ka ba peloi ngi ba ngauret peloi ngi ki ba kata ramut sim jong oblai abangi pulih tin ke jong ladangi pulih tu mot ngimla ban ngimla te prabangai ngam te pikwa em ban priang ni ke surgery jong ga donut ka ba uplay terwalang ba ka tin ke jong ka shong hangi bangin let syakata ka operation theater ke jong oblaiมันเป็นกลาปัดอยากโดนนนักจิงลองกับประชุกรนักจิงดับนักจิงสรองนักจิงดอนอยากมันเซมพิหุนอยากมันเซมหางาไม่บัดกุมตาเตอร์นี่ละและเซบันเลสและในบันกันทบชิบอนกิตากิ adjectives ไรอุปอลหังเนอุอายงี้อยากเอาไว้กับ secret บัดนี้ละบันแชมป์อยากเนี่ยในฟิลิปปินส์กับน้องบาสาวกระขอดบพระกุมโนและเซngin yo ya kan ya barok bagi ya keren nah try larang ipe ya ketuk benta ke bi pas dan sepuluh benta ada pengin pelut por haki ki bapa pen perkat ki bapa ban yo jing hikai ni ki bapa ban ki basneu larang itip bagalong basneu ngin bo syarut ngin bret kendang lepas dari ni pet kau kum doktor yang pulih tu ke Filipi balas ngin penkut senan dengan rekod ni nong basau rekod oprama pol wong kum ni hak bawai no ko para banget ki basisha ki badon puram ki bahok ki bakhot ki internet ki badayro ladadon kanu ke jing bha bat ladadon kanu ke jing yaro to pindi perkhat ya kini ki ro para banget ke jing jit kedai jong pi bejong bangene perkhat ki babah kamu apostle Paul hikai piu apostle Paul syukran kini kenten kumunong hikai pamnon experience rai ukran kini kenten kumuta ubalaya syam hagajing im lajong bad hagajing trairu bad kiweki prabangai bad ukran yang kaniru hagajing it tadau ki prabangai ki badon Filipi ki pamdon ya kajing ya teli ki pamdon ya kajing ya it apostle Paul pun kut yang ni syati baru ong pidai bandon ya ke jingkwa ban perkat ki bapangin si pulih sisyo kambon ki subject habeda yo ka quarter jongi ban nganget scam pasta yang kalau long jingkerku nganget ya pir kalau long jingkerku kat bangilaya ya rengkat kene jing pulih jongi menta kasngi ngakerman pra banget da ke jing ai boru blay da ke jing lamu mensi makot ngin la ban turiap ngin la ban le kat la kat yai ban bot ban pertu bot ya ke jing mut ke jong Chris ya ke jing long ke jong ke jing im jongi pasta ngana syapi ya pikwa ban penkut deki jing sembok perkat ki perkat du jong pi upol da bon sin mah da bon sin sha Chris ya ke jing penret ke ba phalla ke jong Chris perkat ro penret ya la di panwan sini ke partai deh penret ya la di hikai ngi bangirong ide ban penret abang idon itu jing penret jepret jongi ka ra hikin ya ta jing teli apa jongi tak kham tam apa jong ka balang mah po Filipi upol kan tu bang ide ban don ya ka jing long ke jong Jesus Christ ya jing mot ke jong Jesus Christ ya jing em ke jong Jesus Christ haji im jongi telarang idon gini kalau ke besok yang ni bang idon ya jing ya teli apa jong ka barang kum ba upol kan tu ya ka balang apa Filipi kan turu yang ni ya gini gisngi pengindon ya kata keju ke jinglong ke jong Jesus Christ namba ke balang kan long ke baiteli aktin pareng ngakan mau kat tu kat nepon menswa kat bangawat ya tu ke jingmut pi persang patai kong condescending mut bu Jisu
hak jing long belai luan long brio don kam ya jing soret ke palat diam ke bangi ngemla man sutho ban penlong kat ublai pun wan hak dur jungi ban wan man siu spai ti sanat moh ba uji suwan nap neng thmu ya jing bha jongi ya jing pen em jongi kio lo ding pna perit dia ladi nadu dang rit nadu dang kha hadu unda di pha sebneng ti jing long ka barit ke jongo ngiru la dang idon ya ta ju ke benta lawan uji skurs ni lamingi Orang ing ni bagi long pas ngorot nyelam ini kita gari ke bawah depan krek na benta jongi to ai berkata kan long ke jing thmu jong pi pra banget kat ba pm ala ke jing em jong pi la dei ha nong kan dong na sor kat bengi ap i jing wan asenu kris to ai bukan long ke jing thmu jongi bat ke jing raikut jongi bangin em ke jing em ke besngoret pasta ini penkut na ke jing doai kata dah ini doai kok pa play jing ibahap neng ngongo me ablay nagabanta kan ni jing puli sabat school ha kan ni gasngi kublay shibo ni jing kerku ki jong me kublay shibo ni jing hikai ki bang yo lang ba ki nong tho ki ba pera ka bible kam tam ha kan ni ka kwata lang ba away ni ki apostle ubarat ba tam o apostle paul try ng duai ba kan ni gasngi ba men ai ngi ka bo lang ba man sim jong me bangin im kejing im jong jing snoret bangin la ban penyeteli pat ki pra bangen abalang pat bangin la ko try jisu be ban pertobot ya kan nuksa ko mel pen e hangi wai pi wai bangin pertobot ya ki babha pat bangin perkhat ngin puson halor kita ki mat ki babha ha kejing im jongi ha kejing ya syam jongi bat ha ki benta baro jong jing im jongi kerkui kan ka tayo ko ban sawan tat hadok ngen yo kalat banya pelu jimut pat banya kendo pat lang ba ke jing polis sahabat school bendor rekat bat ni aduk ta kapor ai ke jing ai ke badap yang ke jong Jesus Christ butrai ke jing pa ke jong blai ke balong naduk ki bam jukut ba ke jing penchat bor men se makoi ini lai huwai ke jing long blai kin long lam lo rekat baru pait lang satla ke pertai jong blai amen amen